chính em tăng chỉ bỏ ba lấy kênh hấp khía cả linh cột ya kỳ an lá bộ u lấy nghi bên cung mát để hàng ta chính em cả chân cha MP ka Raja Sabha Dr. Wanway Roy Kharlukhi Ulong ba kaseng Voice of the People's Party WPP kan nomla satya ban job khut ha ke election banwan ha ki artli ki Autonomous District Council kita ka Khasi Hills Autonomous District Council bat Jaintia Hills Autonomous District Council habakren sha kinong tho khubor uni MP ka NPP sha Raja Sabha Ulong ba ke election sha district council kalong kabapher habayanu jor bat ke election MP namar ki don ki kertong habaro san pratali ki constituency jong ki atli ki council katkum ka jing penpau jong Dr. Kharlukhi Ulong ka jingjit ya ki kertong dagi sang san perthairu kandon ka benta ka bakong san pha ha ki election sha ki district council hanrei ngimla pat ban kentat ya ka jing shisha ba ka WPP kala ban penskem yalade kum ka seng riulum ka bakhlain Ulong shu kat kum ka jing ong jong u omla ban len ya ka jing shisha ba baro ki seng san perthai kila sha pan spriang ha ka WPP ha ka election lok sabha habangi kren syapang ka jing penne pensa ha ka san perthai kam dei tang ya ki seng riulum hanrei kalong kum juru ya ki seng he ne national party la jubab Dr. Kharlukhi habakali atau ke WPP kan lah ni yang ban penek pensa yaladi Dr. Kharlukhi Ulong shu ba kamdon kanu ke jingkular ha ke seng san pathai namar ba kala ban kala ha kanu kapor pej ya ke kongres kalahirno hadin ba kaladu ya kabor ha Delhi hanrei kan penskem ya ke kerdan jongka lada ke India Alliance kan job ya ke Bihar ha usnam arjar artusan bat ya ke UP ha usnam arjar artumyo hanrei lada kamla di kalahap ban lek phai biang sha ka ju ka thmai Ulong habakali syapang kalawai jong be NPP namar ka jinsdang ban du jing chania na kinong shong ka rilum khasi ban jantia Ulong ba ka NPP kan don ye krem jongka harilum karo bat kanom sha pendu ne penkut satya habakren halor ka jinglong nong yalam ka MPCC jong uba Wilson H Pala Dr. Kharlukhi Ulong ba ka don ka jingkan tho ka bajuria ka jinglong nong yalam uba pala bat ha ka ju kapor ulapan paru ba ki pat ba kileklet pat ban kan mau ba ka kongres kalajob natura parliamentary hapo ka jingyalam jong uba pala hanrei dai ban seu thu pat ba ya ki kam politics ba hapo kibru ki bakwa ban long nong yalam kin shubi dang ya ki ai ki basniu laong UMP ka Raja Sabha Dr. Kharlukhi ulapan kan mau ba ki don tang arngut ki MLA ha usnam arjar khatlai ha kapor ba udang long usted president ka NPP hanrei ha usnam arjar khat prapat lala ban yo sendon ya kabor sensyar uni UMP ka Raja Sabha Ulong ba kumba kalong menta ka kongres ha Meghalaya kalahir banja hanrei omla pat ban lek klit ni kentaj ya ka jing sedang khabiang jong ka kongres bat kani ka dei ka jing internet jong ka jing long ka san perthai